ai khublei phi baro ke basngap ke ktien ke joblei hagari ke sngi ai khublei phi ke kurfen ke Jesus Christ ai ngoi ublei ke ni ke sngi ke ba ni tips kem ba ublei udon ringkat bat ni ke sngi try udon bat phi phim long marwe em try udon bat phi ke jingdor ringkat ke joblei ke don bat phi bat ke yeng ke sem ke jopi ngai ba ublei udon bat phi namar ulong nganom ino ipi kan ban kan long ringkat bat phi namar ublei ye palat ye phi ye ke yeng ke jongpi lapis ngol de ba phi don sibon ke jingduna lapis ngol de phi don sibon ke jing bom bat ke jing em tang ba utrai ye ye phi pdiang ye phi compare kum do phi long umap ye phi ba phi phai shu ni rab ye phi ban sai body phi un te ke jing em jongpi ban un ya lam ye phi ban pen poi phi saka chaka jong ke jing ker khu nagaliang ke jong phi nang bu bai ke de nang IT shu ke jing em su try sno scam ha o but le ye ka mon ke jong play but ai ke jing em jong phi baro shu try but ye ke sin sham ke jong try but ye ka mon ke jong play ni ke sngi but jit ban map ye kita ke bala sneu phi jit ban yai sha ye kita ke ba le bom de ye phi jit ban siu kliang bai ta ko ba ye ke job da ka ba ye ka sneu agar ke sngi yangin kiar na ko pop yangin kiar na ko sneu yangin be brai be chiki ai ke ba pen sngo ba yo blai yangin em ka ching em ko ro blai ka ching em ba pen sngo ba yo blai ha ka ni ka sngi naman ni don ha ka liang ka so blai ni don ha ka liang jo ka ching ker khu ban gi don ha ka limpi jo ka ching ker khu namar utrai udon bat phi la phi don apne ka ching kerdu ka ching pang ka ching e ka ching penwet ka ching jar sibun ka ching e ka ching em jong phi ka ying ka jong phi nama gitu baro kinom ne sa late no kit skin ria no namar utrai un black gitu ka way hadin ka way but pinu i ka jing em jong phi ka ying ka jong phi utrai un kurku utai un ye shem ka jinan kam ka jong phi baro tungin ni pet bat nga ni ka sngi ye ki kolar ke jong ublai ke ba I mean sibing ni ka sngi da ka bangin puli ban nga na ka kitab Deuteronomy ka long ka ba arpho ka khot ka ba sa utrai ublai jong phi un late ringkat bat phi but un ai happy ya ka jingjop ta ga kular ka jong ublai ba utrai ublai zongi un lai rengkat ban ngi but un ai hangi ya ka jingjop ublai la kular ban ai jingjop ya nga ya phi don ka lenti ba phin job itu ka jing sneu phin job itu ka jing e ki ba phi man but utrai un pin poi phi ha ka jaka ju ka jingjop ga da ma phi wa num du jingkremen ka e ki phi shamenta bu bek elde bat shanya au trai ba try ud ya le ka thma ka jong phi ud ya le nong shun jong phi ud pen bai ka jing e jing kan ram ju ka ying ka sem jong phi ud pen bai ya ka jing ye shem ka jong phi ban wai ka jing job ka jing em ka jong phi utau ba po jong phi bolong Jesus Christ u kam crown ban mong shun ba na ka purthai kam crown Jesus Christ ban po jong phi ban ka jing e ki ban ha khamat jong phi na ga daw wanum du jing kermen utrai un ai phi ye ka jing job lagade ke sngi la ni ke sngi ke basak mat phine i jingjop kan wan no try ha ga ching em ka jong phi yangin ang IT ka ching em ka jong i show try yangin le ka mon ka jong play ha ga ke sngi yangin phai shu ka dot baro yangin pen sngo ba yo play nang ni sakmat namar ngidon ha ka lenti ha ka ba play un pen poi ngi ha kan saka ju ka jingjop ka saka ju ka jing kur khu ka saka ka ba hangta phine i ki ba lakar khu ken wan ha kan sing em ga jong phi ha ba phi don ha ga leng ga ju utrai don bat phi u ya aswa jong phi u ni le ek thma ga jong phi whatsapp ti what smo ma utrai long ringkat bat phi ha ga ni ga sngi ni ko por ngan twain ba jong phi lo pang ga stom bu ka khti ga jong phi ka sadem ga jong phi ngai ha ga ni ga sngi utrai pin khia e phi but ngai ba utrai le kam ba ka sing em ga jong phi wanum kuslai wanum shep ting ga jing pang jet bai ban ngai bo trai ulong nong pen khiao jong phi trai ulong nong pen dap ke jing non kam ke jong phi ani ke sngi an duain le jong phi wana khamat jume ko pa le mo Jesus Christ ban duai ani ko por na ka benta baro ke basngap ye ka ktien ko chome ke ke sngi oblai tips kem ko trai mangidon na ka liang jong nong job mangidon mame ko trai o ban ya le e ka thma ka jongi o ban ya aswa jongi o ban ya ringkat bat ngi Ubaniale ulong shun uchongi ubaniale ka thma ka chongi haba meyale ba me ko try ila tips scam ba ka jingjop kala don lupa hangi ko try Jesus lay
Mamdon bala ban yale eme mar kham krau mami bani unong suan ang ktien ka jome ko trai Jesus lai mela dap job yo soitan halor ka ding pna mela job e ka pop mela job e ka jingpang mela job e ka dujok mela job e ka men simba man pada ka ju ka jingjop men ai hangiro men pelongingi ki nong job men pen poingi ka jaka jong ka jingjop ko trai ngi tips kem ko trai a play ba men ai hangi ka jingjop ba me don ringkat ban ngi yarap ingi rukum ju bangin nang ban shanya susu ame ban ngai ame de ka donut baro banam ai jakai ka jing ship ting pen ban ai jakai ka jingai ban ai jaka ko trai a play ka jing try yamehi ka donut ka jongi ko try Jesus la yarap ingin ka ski bangin sno ame bangin pai shame de ka donut baro kar khuya baro ka basngap ka ktin ka chumeni ka por dan peding jonki ka bapang ka basitong ka ko jingpang de ka kertengu Jesus nga hukum kan mi kan kerya kan cha chisnan kan tot bor ka de ka jingpang kan terkong chisnan ka de ka jingpang de ka met ka chuki de ka knyang jingpang na tembakin yap tron de ka knyang jingpang da ka kertengu Jesus kinda yap tron de ka knyang jingpang de ka met ka jonki e kren ka jingkya ka met ka jonki ba snap de ka ktin so me de ka klepat to long people up pin kya de ka bor ka jingjing snam ka Jesus Christ ka jingkya kan wan ka snam Shing, ki tiet, ki doksa, ki dok jem, ki di kot met ke jonki nadu klik ke jat long bala pinkia no nadu de ski de ka kerteng ba de snam ka jong Jesus Christ tapi ke de jingki akran ablai raimen ker khui ke de ski pinkia ki ban hospital pinkia ki kerlung pinkia ki kena pinkia ki temen de ski pinkia ki rang ba ki long ki bi ki kun samla pinkia ki batia pang hospital ha yeng penkia kini ke do jingkermen namar ke jingpan kia ke jingpang long kia mapi ke bapang de ke kerteng ke Jesus Christ haga de ke sni pediang no ke jingpan kia ke jumo blai kan wan haga met ke chopi ke kot met ke batrot nga kren de ke kerteng ke Jesus to ke kot met ke chopi kan em kan trai kambiang kan kia kran adu de ke sni kin tmailot ke kot met ke chopi de ke kerteng ke Jesus Christ bana Nazareth Trai rap iki bakin ngai ame kin shania ame wat apdeng juga jing ke jing tenjo Trai men teiru ka yeng ka chonki to men penkia ka jinga dei shikurim penkia ka dei jinga dei shipara penkia ka jinga dei shiyeng wallami ka jinga smotho jingmot ka jinga ye ka yeng how to mai ka donot ka jinglong ka jinglen ka trai don ka basak kamalenti ka bajalenti ni ka sngi pen pai ki shame ka trai ablai pelat ki de ka basniu ba tei ba me ka jing em chonki tei ka yeng ka chonki ka trai ker khuru ka jing trai jing ta ka mai ka ji ka chonki ni ka sngi ka ka ki trai pen sei so pen man ba ai jing start eki kershan ya rap iki ku try don ki bana pning ke jing e ablai pelat no itu ke jing e ke jing jinjar but kerkhui ki hapding itu ke jing e ke ba yeshem ku try kerkhu ki bana pning ke jing puli kerkhu ki bana pning ke exams kerkhu ki ba yale ki interview ki ba what come ablai men le ki kamba men jubab e ke jing angnot ke jong ki ku try ji sop lai ya dan ke jing ma jing saw ya dan ke basni hai wei pui ke sngi ablai tap e wei pui ke basnga e kring ke jome tap ke snam jome jisu to ka jing darengkat ka jome kan long met ke digasni to ka jing sharai ka jome kan long ka jing jaki to men shimti ki kam ki jam jaki penyat ma me ko try pen bet ma me ka don ko jaki pen pai ki shaka man ka jome but try men yalami ki shaka jaka juga jing ka pen boy ki shaka jaka juga jing job oblai ai ki shibon ka jing ai jing start ki try nga kreni ka jing kerku ko tung jisu tan tut no ka jing em ji wei pai wei ni ka sngi ko try tei me ka jing em chuki tei ka yeng ka chungki tei ka jinga dei ka chungki tei ki khon chungki trai tei krem ka chungki tei me ka jing long ka chungki pandap dala dei hi ka trai ka jing em ka chungki pandap ki domun sim khoi pandap ki ka jing sok ka jing kemen chung ka sngi trai nga it no i wei pui ki ti play ka chome nga ai ngo ka me sngo ka jing duai but ai ngo me juba pe ka jing duai ro aga kerteng Jesus Christ ban nazareth duai amen amen ublen kru khui fi ni ka sngi Yangin shania au trai ba ingin le ka mon ka jung pening sngi yangin kiar na ka jing khuslai ye ka jing shapting ye ka jing knyom ingin kiar na ka jing long ka sniu ba yangin be private shaki jing long ki ba ten sngo ba yo play ni ka sngi ublen kru khui pi na ka puram ka jung play amen